Hello, khublei phi baroh, kumba phi la peit ïa kane ka title lane ïa kane ka content jong ka video jong ngi, ba ngin sa ïeh noh mynta hi ïa kane ka jingpynmih lane ïa kane ka jingtrei YouTube jong ngi. Ka daw ka long ba phim ïa ai mynsiem ïa ngi, phim ïa like, phim ïa comment, phim ïa share, dei na kata ka daw ba ngim ïoh mynsiem shuh. Te ngi kwah noh ban sangeh ïa kane ka jingtrei YouTube jong ngi naduh mynta ka sngi, kane ka sngi. Te wat lada ngi trei ma kane ha ka YouTube ruh ngi donkam ïa kata ka jingkyrshan jong phi ki paidbah ba phin ïa ai mynsiem ïa ngi bad kumta ter ter ba ngin dang lah shuh shuh ban pynkiew ïa ka channel lane ïa ka video lane ïa ka jingtrei jong ngi hapoh ka YouTube. Te kane ka video nga kwah ban ai mynsiem na ka bynta jong phi ki YouTubers ba nga kwah ban motivate na ka bynta jong phi ïa kito ki YouTubers kiba sangeh tang shiteng por ha kane ka career YouTube jong ki. Te ka daw ba ka daw san ka nga kwah ban share ïa phi katto katne tylli kita ki daw ba kumno ba phin sangeh ïa kane ka jingtrei YouTube jong phi. Te nga don lai tylli kita ki daw ha ka jingshem jong nga lane ka jingshem jong nga na ka bynta kiwei ki YouTubers ruh ba ki ïa kylli nangta ki ïa pyrthuh shaphang ba kumno ba ki sangeh noh ïa kane ka kam YouTube jong ki. Te wat lada phi dang shu poi thymmai ha kane ka channel jong ngi, nga kyrpad ïa phi sngewbha sa like ïa kane ka video, sa share ïa kiwei ki YouTubers ruh, wat nangta ban sa subscribe ïa kane ka channel jong ngi. Khnang ngin dang lah shuh shuh ban pynmih ïa kum kine ki jait video kiban ai jingïarap bad jingmyntoi na ka bynta jong phi ki YouTubers. Te nga kyrteng ïa Albinsius Tado, phi lah ban follow ïa nga hapoh ki Instagram, hapoh ki Facebook bad hapoh ki YouTube. Ki link ki don hapoh ki description, phi lah ban check hapoh ki description. Te kaba nyngkong ka long ba phim ïoh ka jingkyrshan na ka bynta ki paidbah, phim ïoh ka jingai mynsiem lane kano kano ka jingkyrshan na ka liang ki paidbah. Te kata ka dei kaba nyngkong. Te ka daw kaba ar ka long ba katkum ka jingshem jong nga. Te ki don ki briew kiba shait comment lane kino kino ki briew kiba shait pynduh mynsiem ïa phi ha ki shnong, ha ki thaw lane ha kino kino ki jaka. Te lyngba da kato ka jingpynsngew jong ki ïa phi ba nangto phin sa sangeh noh ban pynmih ïa ki video jong phi. Te ka daw kaba lai ka long ba phim don ka pisa lane ka tyngka lane kino kino ki jingdonkam jong phi ban pynmih ïa ki video. Te ka daw kaba nyngkong ka long ba phim ïoh ka jingkyrshan na ka liang ki paidbah. Te kata ka long kaei kaei kaba kongsan na ka bynta kano kano ka kam kaba phi leh ruh, ka jingkyrshan na ka liang ka ïing ka sem, nangta na ka liang ki paidbah lane kino kino ki fans jong phi, kata ka long kaei kaei kaba donkam. Te kumno pat ba phin ïoh shuh shuh ïa kita ki jingkyrshan lane kata ka jingai mynsiem na ka liang ki paidbah. Te nga kwah ban ai ka nuksa ïa phi ba uno uno u briew uba trei ïa kano kano ka kam ruh u sdang shuwa na ka 0%. Nangta pat ynda la ïaid ki sngi ki snem nangta u dang lah shuh shuh ban pynïaid ïew ïa katei ka company lane ïa katei ka business jong u. Ki sngi ki dang ïaid, katba ki dang ïaid kane ka jingtreikam jong u, ki briew ki dang tip shuh shuh, ki dang bna shuh shuh ïa katei ka rukom trei jong u, lane ïa katei ka company, ïa katei ka business jong u. Te kata ha ka YouTube ruh ka long kumta hi, ba naduh ba phi sdang phi don tang 0% ki subscriber, nangta ka watch time ruh phim pat don. Te lyngba da katei ka jingtrei jong phi man ka sngi, ka jingtrei shitom jong phi lane ka jingpynmih video jong phi man la ka sngi, phi dang ïoh shuh shuh ïa kita ki audience retention jong ki paidbah, ba kin dang tip shuh shuh, ba kin dang bna shuh shuh ïa kita ka video jong phi hapoh ka YouTube. Te wat lada phim ïoh ka jingkyrshan na ka liang ki paidbah ruh, lada phi leh ïa kano kano ka kam kaba bha, kaba ai jingmyntoi na ka bynta jong phi, lada don ki paralok lane kino kino kiba ïa isih lane kino kino kiba ïa dom bad phi ruh, wat lada kito kim peit ruh, kim kyrshan ïa phi ruh, kin sa don hi kino kino ki briew na kawei pat ka shnong lane na kawei pat ka jaka, ki sngewtynnat ïa ka video jong phi, kin sa ai mynsiem na ka bynta jong phi. Te Katba dang ïaid ki sngi ki snem kane ka jingtrei jong phi ki briew kin sa tip ba kin sa ithuh ïa kane ka jingtrei jong phi. Te nangta pat phin sa ïoh shuh shuh kata ka jingkyrshan lane kata ka jingai mynsiem na ka liang ki paidbah. Bad nangta ruh kaba kham kongsan ka long ba ka jingkyrshan na ka liang ka ïing ka sem jong phi lane kino kino ki family members jong phi, kata ka long kaei kaei kaba donkam ba ka jingkyrshan na ka ïing ka sem. Te ka daw kaba ar ka long ba ki briew kin sa tan ïa phi ynda phi la kiew, nangta kin sa pynhiar ïa phi, kin sa pynduh mynsiem ïa phi. Hooid, don katto katne ki briew kiba kwah ïa phi ban tan shapoh ba kin pynduh mynsiem ïa phi lyngba da ki comments lane lyngba da kino kino ki jingpynduh mynsiem ha kane ka jingtrei YouTube jong phi. Te nga kwah ban ong ïa phi, kito ki briew wat lada ki comment kumno kumno ruh, wat peit, wat reply nangta, wat don kata ka jingsngew duh mynsiem, wat lada ki ong kumno kumno ruh, kyntait ïa kum kito ki jingpyrkhat jong phi. Hooid, nga kwah ruh ban share ïa phi katto katne kata ka jingshem jong nga lane kata ka experience jong nga ha kane ka rukom trei YouTube jong nga. Te haba nga teng teng nga leh ïa ki vlogs kumtu, nangta nga pynmih ïa ki video hapoh ki YouTube kumtu, ki briew kin ïohi lane ki peit ha kino kino ki jaka. Te haba nga leh ïa ki vlogs kumtu, nga leh da ka mobile, nangta nga kren marwei marwei kumtu por ba leh vlogs mo, ki briew kin sa ong, u briew ïa ba leh kumtei, nangta shu kren marwei marwei, ïoh lehse ki dang tharai sniew ba nga ïa leh video call bad ka samla nangne, nga leh ïa ki kam kiba sniew bad kato ka jingleh video jong nga. Te kita baroh ki briew kin sa mat ïa ong, ki mon sa mat ïa kren hadien jong phi, wat lada ki ong kumno kumno ruh, wat pynsngew, wat pynsngap ïa kum kito ki jait briew. Te bad nangta ruh ki briew ki shait ong ba, o, ba la sngew popular, nangta ba la sngew pawnam hapoh Meghalaya, nangta bad kumta ter ter mo ki briew kin sa ong ïa phi. Nangta ruh ki don ki briew kiba ong ba, o, u la sngew pawnam hapoh Meghalaya, tang ma u ba la pawnam ha Meghalaya, ta ka daw u pynmih ïa kum kine ki jait video hapoh ki YouTube, nangta ba la sngew, lah na ban ong long celebrities ban pynmih hapoh ki YouTube. Te kum kito ki jait briew kiba shait comment ïa phi lane kiba shait ïa kren ïa phi ha bad ki paralok jong ki, phi sngewthuh ba ki ïa kren bad kiwei ki paralok na shaphang jong phi, ki ong da kumne da kumtai. Kum kito ki jait briew wat lada ki ong ïa phi ruh, wat pynsngew, wat pynsngap ïa kum kito ki jait briew. Kyntait ïa kito kiei kiei baroh. Wat lada ki don kum kito ki jait briew ruh, phin sa ïoh hi ka jingkyrshan na kawei pat ka liang, na kiwei pat ki briew, phin sa ïoh ïa kata ka jingai mynsiem jong ki. Te ka daw kaba lai ka long ba phim don ki pisa, ki tyngka, ki jingkyrshan na ïing na sem, nangta phim don ki camera, phim don ki microphone, phim don ki kine kitai ki laptop bad kumta ter ter. Te kata kam dei re ka daw lane ka problem na ka bynta jong phi. Nga ngeit skhem hi ba baroh ki YouTuber ki don ki mobile ha ki. Te kane ka mobile jong phi ruh ka don hi te ka camera, balei phi donkam aïu ban thied ki camera kiba 80, 90 hajar. Nga ngeit ba baroh hi ki YouTuber, lah na ban ong ha Meghalaya jong ngi, baroh hi ki sdang da ki mobile. Nangta pat kin sa thied ïa kine ki DSLR camera, ki drone, nangta bad kumta ter ter. Te kata ka long kaei kaei kaba nga kwah ban ai mynsiem ïa phi, kata ka pisa kam shong re hangno hangno. Phi lah ban thied ki mobile kiba tang hapoh ka 5000 lane 6000, ki camera kiba best phi la ïoh ïa kum kito ki jait mobile. Te nangta ruh bad lada phi kwah ba ka audio jong phi kan clear shuh shuh, phi lah ban thied tang katto katne spah u microphone uba, phi lah ruh ban thied ïa kum une u microphone, une u shongdor la kumba 200 lane 300 tyngka, phi lah ban ïoh hapoh ki shopping apps. Te nangta ruh tang kata ka lah biang ïa phi ban pynmih ïa ki video. Te tang kata la kumno kumno phi, lada phi don tang 5000 lane 6000, ka lah long ïa phi ba phin sdang noh ban trei ha ki kam YouTube jong phi. Te nangta ruh ki laptops phim don, nangta kiei kiei phim don. Kata kam don jingeh ei, mynta lada phi don ka mobile phi lah ban use ki kino kino ki editing video apps jong phi, phi lah ban use ki open camera na ka bynta ka camera jong phi, u apps nangta kaba ar phi lah ruh ban use u KineMaster, phi lah ruh ban ïoh na ka poh ka Play Store, phi lah ban sdang lyngba da kitu. Hooid phim don kita ki camera DSLR nangta phim don kita ki laptop. Kata kam don jingeh ei ei. Lada phi don ka mobile ha kti jong phi ruh kata ka dei ka lad na ka bynta jong phi ba phin pynkiew shuh shuh ïa kane ka jingtrei jong phi. Hapoh ka mobile jong phi, na poh Play Store phi lah ban ïoh ïa uta u open camera ba ïarap ïa phi shibun ba phin shoot ïa ki video ïa une u apps. Nangta ruh editing apps phi lah ban ïoh na KineMaster na poh ka Play Store. Uto ruh u ïarap ïa phi ba phin dang lah shuh shuh ban pynkiew ïa ka channel jong phi. Wat lada phim don kata ka pisa kaba bun ba phin thied ïa kum kita ki jait tiar kiba rem dor rem dor. Te hadien kato kane sngi ngin sa pyni ïa phi ka video, ngin sa upload hapoh YouTube, phi lah ban peit. Te ha kaba ïadei ba kumno ba ngin shoot ïa ki video, wat lada phim don kita ki camera lyngba da ki mobile jong phi ruh, ngin sa hikai ïa phi step by step kumno ba phin shoot ïa ki video. Te hadien kato kane sngi ngin sa pyni ïa phi ïa ka video ba kumno ba ngin shoot ïa ki video jong ngi. Wat lada phim don kita ki tiar kiba rem dor ruh, lyngba da ka mobile ngin pyni ïa phi kumno ba phin shoot ïa ki video jong phi. Te hangne ki kyntien kiba khadduh jong nga ka long ba wat lada kita ki jingeh jong phi ki don makna ruh, wat ym sngew, wat ym sngap ïa kita ki kino kino kita ki jingpynduh mynsiem lane kita ki jingbym don pisa lane phim ïoh ki views lane ki like bad kumta ter ter. Kata kam don jingeh ei ei. Leh ïa kaei kaei kaba phi, kaba ai jingïarap bad jingmyntoi na ka bynta jong phi, phin sa kiew hi ynda hadien katto katne snem, ynda hadien katto katne bnai, ki briew kin sa tip bad kin sa ithuh na ka bynta jong phi. Te kane ka video ka long kaei kaei kaban ai jingïarap bad ka jingmyntoi na ka bynta jong phi bad na ka bynta kito ki YouTubers ruh ba lyngba da kita ka jingduh mynsiem jong ki kin sa ïehnoh ban pynmih video hapoh ka YouTube, kin sa ïehnoh tang shiteng por ban trei hapoh ka YouTube jong ki. Te ki don katto katne tylli ki daw kiba nga shem, kiba nga la kylli ïa kiwei ki YouTubers ruh ba balei ba ki sangeh noh tang shiteng por ha kane ka jingtrei YouTube jong ki. Te nga kwah ban share ïa phi ïa kine ki lai tylli ki daw bah ki daw san katkum ka jingshem jong nga ba balei phi ïa ïehnoh ban trei hapoh ki YouTube.